U Blei Uba Shakri, ulong U Blei Uba Day hok ban yo lut yaka burom bat kajingero baroh bat yaka taken ni Aisha u hakani kasngi. Kajing Kublei ya pi ki parabanget haka kerteng kaba don bortam jong u Nongkren jongi u Jesu Christ. Baka jing duai jong akalong ba U Blei unda Kyrkhu yaki dono jongi baroh ki ba pensyak skor yaka Ktien ka jong u hakani kasngi. Hakini ki arta yo ki baladep nilayo ban pelek jingmut yaka thim ka baong U Blei Uba khot yangi ulong ubala ban shaniah ya ka bala pensyong Nongkren haka shithi ka jong pol ka ban ningkong shaki Thessaloni ka lenong ka basan ka dekot ka ba ar pusau ningkong Thessaloni san ar pusau ka Ktien jong Blei ka ong uta uba khot ya phi ulong ubala ban shaniah uban le ru ya kata. U Apostle Paul way na ki reu krau jong ka New Testament ula tho kat lai te li ki shithi la jan shiteng na ki jing tho ka New Testament ki de ki ba wan ken na ukulom jong u Apostle Paul. Wat nada ki jing bo bet bo renti ya ki jing tho ka New Testament ki kentop ya ka shithi shaki nong Rome hakamat na ki jing tho ki jong Paul hanre ki jing wat bnia ki ong ba ka shithi ka baning kong shaki Thessaloni ka de ka baning kong ka ba Paul ula tho bat ka jing thmu ka jong Apostle Paul habau tho yakani ka shithi jong u ka baning kong shaki Thessaloni ka de ban ai men sem ban pen shlur ban ai jing kermen yaki para banget haka nong ba Thessaloni ki ba yai leng ba ya kata ka jing sha pen shitom ha ki reu nget jong ka nyam jiu naka dau jong ka jing nget jong ki bat ka jing priang jong ki ya u Jesus Christ ling ba ka jing yalap jong Apostle Paul bat ya kata baroh la bo record yaka haki jing tho jong ka kitab ki kam ki Apostle ka lenong ka bakat nyo u Paul hakani ka shithi u kwa ban khot yaki para banget bakin penlet jingmut bat bakin pai sha uta U Blei Uba kila ban shaniah om hakita ki jing lani ki jing shitom ki baki yakando hakata ka por bat halor jong kani ka thim jongi nilayo ban pet yaki sau te likimat ki ba kongsan ki ba ya tho yangi sha phangkum no lani haki ki bangila ban shaniah ya uta U Blei Uba khot yangi ban shupen kan mau yaki ta ki sau te likimat ka baning kong ka mat ka ong ba ka jing U Blei yangi ka long ka bala ban shaniah kamat ka ba arpan ka jing map U Blei yaki pop jongi kalong kabangila ban shaniah kamat kabalai ka jing snow tho U Blei yaki taki ki badon hakado no jongi kalong kabangila ban shaniah bat kamat kabasau pan kata ka jing san dur U Blei yaka jing jongi kabaman kasni kalong kabangila ban shaniah U Blei ula Kyrkhu yangi dakini ki sau telikimat banaga benta ka jing puson hakani kapor ngin pek sa ar tali ki weipat ki mat ki bakodor ki ban pen snow tho shushu yangi sa haki de ki benta ki bangila ban shaniah ya uni U Blei Uba khot yangi kamat ka baningkong na ka benta ka jing puson hakani kapor kalong ka jing yalam lenti U Blei yangi kalong kabala ban shaniah U Blei Uba khot yangi ulong U Blei Uba yalam lenti ya ka jing ka jongi la kalong ya ki para banget ha Thessaloni handai lani yangi hado menta ni don ya une ujo U Blei Uba yalam lenti ya ka jing ka jongi ling ba ka history jong ki breu ki jong U Blei ka bangi pule ha ka Bible la ya tho yangi shapang une U Blei Uba yalam lenti ya ki breu jong haka kitab Genesis kalenong kabakat ar ni pule kerpang shapang ka jing khot U Blei pat ka jing yalam lenti U Blei ya u Abraham u bangitip pat hadin kum u Abraham pat om tang ya u Abraham kata ka jat benreu ka bawan hadin jong u Abraham ka bangitip kum ki Israel ni pule shapang ka jing yalam lenti U Blei ya upat lang Israel ya upat lang ujong uhiken na kata ka ri jong ka jing long mrau ka ri Egypt
Sya kata kari kanan kari kebala kular. U Blei u yalam lenti ya ki breu ki jong Bat ka wei ka bangi yo i syai kedar bha ka long. Baka ta ka jing yalam lenti U Blei ya ki breu jong kam ju bakla. Bat daya ka ne ka jing shisha ka bangi ru ngin snotho ngin syai kedar bha. Habangi pusan habangi pelet jingmut ha uni U Blei u baka jing yalam lenti jong u ya ka jing em jongi ka long ka bangi la ban shaniah. U Blei berbor haba u yalam lenti ya ki breu ki jong yang ngi wei pe wei ngi dei ban kan mau u yalam yang ngi kat kum ki an ki kendon ki jong kat kum kita ki nongrem ki jong kat kum kita ki lenti ki ba ula bo bait ula pen bait ha naka benta ka jing em jong i wei pe wei bat bon sen ki lenti ki jong U Blei ki long ki ba yang i bangin snotho kim dei kum ki lenti ki jong i ki breu bat dei hang ne ken ba U Blei na kapor u yai pensai kum ba u krenling ba u prophet Isaiah ha kalanong ka ba san pusan ka khot ka ba pra U Blei ong namar ki jingmut jong phi kim long kum ki jonga lam ne ki lenti jong phi kim long kum ki jonga ki lenti ki jong trai ki long ki ba janai la ya tho ya kata haka kitab ka baar jong Samuel kalanong ka baar puar ka dekot ka balai puwe kat ba ki lenti jong i ki breu pat ki long ki lenti ki ba kenriang ki lenti ki be alam syaka jingjot ki lenti ki be alam syaka jingyam bat dei nagane ka dawu ba usem ba statam usem Solomon haka proverb ka jong khat sao khat ar u ong ka don ka lenti ka ba i kumba ka bet hakmat U breu Hanrei ka bakut jong ka kalong ka lenti ka jingyap. Ka bakut jong kita ki lenti jong i ki breu ka yalam siya ka jingyap. Siya ki jing babe, siya ka jing jot, siya ki jing sneo ki baharukom. Kat ba kata ka jing yalam lenti pat ka jong U Blei yangi haki lenti jong u. Ka yalam yangi siya ka jing im. Ka yalam yangi siya ka jing kemen, siya ka jing suk. Ya ai ngo U Blei ya ki jing yalam lenti jong u ya ka jing im ka jong i. Kumno U Blei u yalam lenti ya ka jing im jong i. Dei lingba ka ktien ka jong u hikeng. Ka ktien jong U Blei ka balong ka syarak ya ki kcak jong i. Bat ka jing syai ha ki lenti jong i. U Blei u yalam ingi da ka ktien ka jong u. Bat ringkat bat ka ktien ka jong U Blei ka bangi pule. Udai u mensim ba khot jong U Blei u bayai pen snow tho hangi u bayai pen shai hangi u bayai kren hangi syapang ki jing sisa jong ki lenti ki jong trai bangin la ken ban yat ha kita ki lenti ki bedai bat kamon ka jong Blei bangin tip kano ka lenti ban sim kano ka lenti bangin kiar bangin duk tip ka ei ka ba yangi bangin le ka ei ka bangim dei ban le kadai ka ktien ka jong U Blei bat u mensim ba khot u jong Blei ki ba yarap yangi bangin yat haki lenti ki jong trai ai ngo U Blei baka jing yalam lenti U Blei yangi ka long ru hakani ke rukom ka ba u pen don kam ya ki syakri ki jong u ki bala yat hasua jongi haki lenti ki jong trai leng ba jo ka Bible ngi pule ya kani U Blei u pendon kam ki nong yalam ki jong u ki nong yalam ki ba kraw ki ba yat ha ki lenti jong u banduk yalam yo pai lang jong Blei kam long ka ba bakla kam long ka ba per bangin pertho bot ya kita ki nong yalam ki jongi ki ba yat ha ki lenti ki jong trai u apostle Paul u kentu yangi hadu menta u ong yangi lakalong yiki para banget haka nong ba korin kum ba tho shaki haka shithi ka ba ar jong shki nong korin haka lenong ka ba saw ka khot ka ba khandriu u da kerpat yiki para banget u ong to long phi ki nong pertho bot ki jonga u khot yangi bangin pertho bot U Blei u yalam lenti yangi ru haki neki rukom daki ba u pendon kam yaki syakri ki jong kum tanga kentu yangi lang baroh haka ni kapor bangin IT yala de haka taka jing yalam lenti utrai ya ka jing im ka jongi kin don kipor ki ba U Blei un yalam yangi ha
Kajing yai lenti kiba lingba jong ka lingba jong ka wa, lingba jong ka ding. Henang tongin tip ya kani ka way. Baka jing ya lam lenti utra yangi ka long ka bangila bansanya. Namar day utra hi waong haka kitab Isaya saupulai ka lenong ka khot ka ba. Uong lingba jong ka ngan long lem ka papi. Lingba jong ki wa kini kinam telet ya pi. But lingba ka ding ki telet ding kinam jia ya pi. Kata kadai ka jing ya lam lenti utrai ya ka jing im jongi ka bangila bansanya. U Blei Uba khot yangi ulong ubangila bansanya. Ka jing ya lam lenti jo ya ka jing im jongi ka long ka bangila bansanya. Kanam bakla. Kamat ka ba arpan. Nalor ki jing ya lam lenti utrai ya ka jing im jongi. Kamat ka ba ar. Ka jing wanrah U Blei. Ya ki jing kela haka jing im jongi ka long ka bangila bansanya. Ka ka bas ngautan na siapang U Blei ubangi syakri U Blei Uba khot yangi kalong. Om tang baka jing ya lam nanti jo ya ka jing im jongi kalong ka bangila bansanya. Handai wat kata ka jing wanrah U Blei ya ki jing kela haka jing im jongi ru. Kita kilong kibala bansanya. Kat siabangi pai niyo iya ki jing kela sudah. Nado kilong yeng kilong sem ki jongi hadu habar haka imlang kasaklang haka perthai satlap niya keren siapang ki jing kela. Pat kat notam niyo iya ki jing kela ha ulus nem arajar arpeu. Ki jing kela ki ba shirkei, ki jing kela ki ba kraw shisha, ki jing kela ki ba hateng ngim sngola handle syu yaki. Ngim sngola apdiang syu yaki. Ki don ki ne ki bangi ong ki jing kela. Handai ngam ya keren ngim kwa ban pelek jingmut ha kita ki jing kela. Ki jing kela ki bangi kwa ban pelek jingmut ha kani kapor ki de ki jing kela ki ba U Blei wanrah ha ka jing im ka jongi iwe pa iwe. Ba naka pang jong ka Bible habang ya keren siapang kita ki jing kela. U Blei ukren siapang jong ki kum ki ki ba thamai ki new things. U Blei ong ha ka kitab jong Isaya saupulai kat kendai ong ha kami ngan le ka bat mai. Kata ka jing kela ka bangi ya keren ha kani ka perthai. U Blei upet ya ka bakalong ka bat mai. Ki jing kela kilong ki bat mai ki ba U Blei wanrah ha ka jing ka jongi. U Blei wanrah ya ki jing kela. Ya ki ka batamai. Ki bang ngimpat juyo amat. Ki bang ngimpat juyo Ki bang ngimpat juyo syam ya kendo. Handrai. U Blei wanrah ya kita ki jing kela. Namar ba udon katong. Bat katong jom ki jing kela baroh. Katong jom kita ki batamai ki ba U Blei wanrah ha ka jing im jongi kalong. Kanang ba unduk pendep. Ya ka jing temu jong lani ya ki jing temu jong ha ka jing im ka jongi. Kumta ni day ban pet ya ki jing kela. Naka pang jong U Blei. Naka pang jong ka jing pendep U Blei ya ki jing temu jong ha ka jing im ka jongi. Ka jing im jong pi bat ka jing im ka jonga. U Blei ubangi syakri. U Blei Uba khot yangi. Ulong U Blei Uba wanrah ya kita ki jing kela. Ban serve ya ka purpose ka jong. Habang ya keren ya ki jing kela ha ka perthai. Om baroh kita ki jing kela kilong ki ba bha ya ka jing im jongi. Om baroh kita ki jing kela ki ba jia ha ka ni ka perthai. Ki ba long jing mentoy ya ka jing im jongi. Penban ki ba bo na ki wanrah jing ma. Ki bo ingi ha ka jing ma. Ki bo ingi ha ki jing Handai ki jing kelapan ki ba U Blei wanrah ha ka jing im jongi. Ki long bait ban pendep ya ka jing temu U Blei. Ki long bait ban pendon buram ya ka kerteng ka jong Blei. Ha ka jing im jongi. Lingba ka jing im ka jongi. Larangin pai siya ki nuksa ha ka Bible larangi shim ya ka jing im jong Moses. Ni ya keren ya ka jing kela ya ki jing kela ki ba kraw ha ka jing im jong Moses. Na katu ka jinglong kons ha ka ying haru. Sya ka jinglong nong up ya ka kenhon lang brot jong kuthaw kurem jong u Jethro.
Ngia keren ki jing kala. Henry kita ki jing kala. Ki ya lampat ya Moses baun ya kendo ya utrai. Ha kalau lenong ba meding. Man bangi pai sya kalau lenong ba meding. Kan pen kan mau yang i ya ka ei ka bau Moses umat ha ka jing ju. Ka jing pen kre u blei u ya kita ki ei ki ba krau. Ki jing pen kre u blei ya ka jing im ju ban long u nong ya lam u ba krau jong kata ka jat ban reu ka ba u blei u la jin. Ladang i pai sya ka jing im jong u apostle Pauli. Man bau dang long u sol. Ni yo iya ka buram ka ba krau jo ukum uta ureu niam ka niam jiu. Ula long unong be ben jong ka balang. U sol ula long uta unong pencitam ben jong ki Kristan jong kita ki bayat ha ka lenti ka ba bet. U preu u ba ka jing siam pang jo ula ka long. Ha ka jing nang ka jing start ka jing trip ya ka niam kurukom ni kata ka nam ba bha jo ka ba krau jo ukum uta unong shong shnong ka rom. Habaro kiliang iyo i ubiang palat une ubre ubang itip ko musol. Henry kiwan kijing kela. Ublei wanrah kijing kela ha ka jing im jo u hap ban kelon kram ha kendeu ka ong ka kitab ki kam ki apostle ha ka lenong ka ba kendai ka khot ka masau. U kelon kram ha kendeu ha ka jing leit lenti jo u sya Damaskus. Bak ngi pule hadin nang tapat ya ki wei pat ki jing kala ka jing im jong Paul ka don barbor ha ka jing syak be thong ha kita ki ba show ni u ki ba thmu ban shim no ya ka jing im jong u yai leng ba ya ki jing syak pen sitom ben ki ba jur ki ba krau u yai leng ba ya ka por jo ka jing syak set bendi bat kum ta ter kita ki jing kala baroh ki ba u blei u wanrah ha ka jing im jong Paul ki pen kre ya upol. Naka benta ki jing temu ki ba ublei udon ban pendap ha ka jing im jong. Ban ngai ngo ya ublei. Man ba pai sya ka jing im jong apostle Paul. Ha ba pek benya pai kita ki jing kala ki ba umat ha ka jing im jong. Udon ya ublei uba u la ban shania. Dai na kata ka daw kan ha ka ba kut ha ka shithi ka ba khat do ka jong Paul ka shithi ka ba syu Timothy ka lenong ka ba saw ka khot ka ba nyo u Paul u la ban ong kini ki kentin dai na mar ba u shania scam ya u ta u blei u ba khot ya u shania teli ya kita ki jing wanrah u blei ya ki jing kala ha ka jing im jong u ki ba pen kre yu ya ki jing temu ki jong blei u Paul ong ngala ya le ya kata ka jing le ba ba ngala pendep yala ka jing ya pet ngala ri ya ka jing ai hado ka bakut jong ka jing im jong Paul ulala ban ri ya ka jing ya jong namar ba usngaus kem ya ka ni ka wei ba ka jing wanrah u blei ki jing kala ha ka jing im jong kalong ka ba ula ban shania u blei un Kyrkhu ni da ka Ktien ka jong para bangai tongin kan mau ba u blei u ba khot yangi ulong u blei u bangila ban shania ka jing ya lam lenti jong u ya ka jing em jong i ka long ka bangila ban shania ule ya lam yangi hado ka ni ka khalemat ka bamanda wat kan ria nang ta tongin ya sha sno ba ba un ya lam lenti ya ka jing em jong i hado bangin da poi ha ka thong ban ya kan du mar ka mar padu u blei u ba khot yangi ulong ba la ban shania wanrah ki jing kala ha ka jing im jongi ban pendep ki jing tu ki jong naka benta jongi to ngin long positive ha ki jing kala ki balong kumno ru ngin shania ba u blei ula ban pendon kam ya kita ki jing kala baroh khnang ba un pendep ya kita ki jing tmu ki ba bhatam ki jong ha ka jing im ki jongi iwei pa iwei u blei un Kyrkhu ngilang baroh da ka Ktien ka jong naka benta ka buram ka jong u blei amen.